Da ka jingangnud ban pynlong ïa ki khynnah kiba dang rit kiba la don ha ki jaka pule, ha ki klas kiba dang rit, bad kiba dang sdang ban rung sha ka shlem wat jingnang jingstad, ban shlur haba ïakren bad ki nonghikai, ban nang ïa ka ktien ka thylliej, bad ruh ban tip ïa ka kheiñ jingkheiñ lyngba ki dak jingkheiñ, ka ophis jong u District Mission Coordinator SSA Ri Bhoi District Nongpoh, hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program kaba kyrpang na ka bynta ki khynnah skul kiba dang rit, ïa kaba la tip kum ka Jan Bhagidari Events and Activities, ïa kaba la pynlong ha Conference Hall jong ka ophis DSEO Nongpoh. Ha kaba la wan ban ïashim bynta da ki 52 ngut ki khynnah skul, ïa kaba la wan ban synran da ki nonghikai jong ki kiba kynthup ïa ki 10 tylli ki skul hapoh ka district. Ban pynpura ïa katei ka program na ka bynta ki khynnah rit, la pynlong ruh ïa ka jingïathuhkhana sha kitei ki khynnah skul, bad ka jingïakylli bad ka jingïajubab hapdeng jong ki resource person bad ki khynnah skul, ryngkat ruh bad ka jingpyni ïa ki kot dur halor ka jingïathuhkhana. Lah ruh ban kdew ba kane ka jingangnud jong ka Ministry of Education lyngba ka Nipun Bharat Mission ban pynlong ïa ki khynnah ban sngewtynnat ban pule bad ban ïakren ïa ki nonghikai ha kane ka sngi ka la long kaba sngewtynnat namar ki khynnah ki la ïoh ban ïashim bynta da ka jingïarkhie bad ka jingïasngewtynnat. I Kong Paidolin L Nonglait iba dei DSEO Ri Bhoi District haba ai jingkren, i la ong ba ka skul kam da dei than ban long tang ka jaka hikai, ka dei ban long ka jaka kaban pynsngewtynnat ïa ki khynnah ban wan thikna khnang ba ka jingnang jingtip kan rung sha ka jingmut jingpyrkhat jong ki khynnah rit. Nalor jong i Kong Paidolin L Nonglait kum i kongsan bad ki khynnah skul kiba la wan ban ïashim bynta, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nonghikai jong kitei ki 10 tylli ki skul, nangta dei ki nongtrei na ka tnat pule puthi bad kiwei kiwei. Ïa ka jingtbit. Ïa ka jingtbit. Ban neh shirta. Ban neh shirta. Na ka bynta. Na ka bynta. Ban pule. Ban pule. Da ka jingsngewthuh. Da ka jingsngewthuh. Ban thoh. Ban thoh. Ïa ki jingthoh. Ïa ki jingthoh. Da ka jingthmu. Bad ha kaba. Bad ha kaba. Don ka jingburom. Don ka jingburom. Ruh ïa iwei pa iwei ïa i nang. To ngin pynlong. To ngin pynlong. Ïa ka skul. Ïa ka skul. Bad kumjuh. Bad kumjuh. Ïa ka ïing. Ïa ka ïing. Ka jaka. Ngi don ïa kane ka program ba haba ngi leit sha skul ban pynlong ïa ka skul ka jaka kaba kmen, ka jaka kaba ki khynnah kin leit phai sha ïing, kin kuh samrkhie, ym dei ban ïam, ym dei ban ym kwah wan shuh sha skul, hynrei ynda la leit phai sha ïing ki kwah ban shai noh ban wan sha skul ban ïoh ïa kmen bad ki para khynnah bad ki nonghikai. Namar kata ka dei ka kamram kaba khia bha ïa ki nonghikai ban pynlong ïa ka skul ka jaka kaba kmen lane kaba ai jingkmen, ka jaka kaba ai ka jingkyrmen, ka jaka kaba ai ka jingsuk ïa ki khynnah. Ka dei ka jaka kaban ïarap ïa ki khynnah. Ka dei ïa phi ba phin peit ïa ki khynnah la ki don ha kano kano ka sap. Namar kata ki nonghikai ki hap trei shitom, na kaba ju trei shitom ki nang hap ban trei shitom shuh shuh. Ka sorkar ka la khang ban ym shoh ïa ki khynnah. Nga kynmaw ha ka por ba ngi nang rit ma ngi, phi la tuh lep la tuh khulom te la shah shoh, ym ju shah, la shah bom. Mynta pat ym ju shah shuh ban shoh ïa ki khynnah. Te phi sngewthuh ïa ka jingeh kumno ban pynïaid ïa kine ki khynnah kiba rit ban shoh ruh ym long, ban mai ruh ym long. Namar kata ka sorkar ka ïaleh ban wanrah da ki lad ki lynti kumno pat ban pynsngewthuh ïa ki khynnah ba kin im ka jingim kaba beit, ka jingim kaba myntoi ïa ka lawei ka lashai jong ki. Namar kata ka daw ki nonghikai ym dei tang ban shu hikai beit ïa ka kot. Hynrei kine ki dei ki program kiba rit ki kiba ai jinghikai ïa phi kumno ban leh ha skul. Nalor ba phi hikai ban thoh, nalor ba phi hikai ban pule, nga ïohi ba bun ki khynnah rit la hikai ruh ban shah. Ngi itynnad bha ïa ki nonghikai nursery. Ki bym ju nang ban khih ruh ki khih. Namar balei? Ki hap ban shad lang bad ki khynnah. Lada ki nonghikai kim shad, kumno kine ki khynnah kiba rit kin nang? Dei, te ki hap ban ïa khih lang, ki hap ban ïa shad lang, ki hap ban pynkmen lang ïa ki khynnah. Ka phah pule ïa kawei khun ba la kham heh, bad uta u khun u pule shaphang jong u dkhiew. Wei uta u dkhiew i dei ki jingthaw bret bha. Te ba par sharum shaneng. Bad hangta la ïathuh bha, la ong kumno, ba une u dkhiew um don ba bthah, um don ba hikai, um don nongïalam, hynrei u tip kumno ban trei smat. Phim ju ïohi dkhiew por tlang, ju ïohi dkhiew por tlang? Ym ju ïohi, ïohi tang por lyiur. Balei mih dkhiew por lyiur? Namar ba ka dei tang por lyiur ba ki lah ban lum jingbam, bad na ki lum jingbam ki rah sha sem, bad na ki la rah sha sem jong ki, sha ïing jong ki, ki shna jingbam, bad myntlang kine ki dkhiew kim ju mih shuh shabar, namar ki tip da mih shabar long kumno, khriat, namar dei jingthaw iba rit em, kiba rit bha ito, da khriat ki ïap noh. Te kim ju mih shabar ha ka por tlang, ki don beit hapoh ïing bad ki bam ïa ki jingbam kiba la kynshew ha ka por lyiur. Te kane ka kmie, da kata ka jingïathuhkhana, kam ju donkam shuh ban kyrsiew ïa ki khun. Dang step kine ki khun ki la khih jot, la khreh skul, la mareh sha skul. Bad ki la long ki khun kiba larkam ha ka lawei ka la ar ka jong ki. Phi ruh phi kwah ne em ban long ki nongshong shnong kiba bha? Phi kwah ne em haba rit? Hooid, phi kwah, phi kwah ne? Phi kwah ne em? Kwah. Kwah, baroh khoit em? Hooid, te sngap bha. Aïu ki nonghikai ki hikai ïa phi, i mei i pa ki ong ïa phi, long ki khynnah kiba smat. Ne, ki thiah dang step, bta ka khmat, shut ki bniat, nangta sa phong uniform, sa wan sha skul.